Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, Kaseng ki Nongdie Madan, Klapenlong ki jingpen Pynkhuid ki jaka baki shong di jingde na duk kapor praba jimin step, hinde ka step ka Khyndailad ujemang ar hajar ar poar. Kadokot baki Nongdie Madan na barok ka leng ki jaka ka nongba ki laiwan shimbinta shidrehem. Kani ka jingpen Pynkhuid ka longkum shibinta na ka jingtmu kaseng ban pennoy ka sor ka Pynkhuid bat ka ba itenat. Kaseng kala shim kia bat shong per kadru hakabaya day ban yakun per syaya ka jing majong ka plastik bat shen kaseng ka sapen bena bat thau kilat kilinti kumno baki don kam ban le klem da pentud ya ka kamai jakpo. Nakaliang uba shin thaba u general secretary kaseng ula ai ka jing kublay ki nong shim binta bat ruya ka tanat trekam ka Shillong municipality bat fire service ki blaya snok ti lang hakani ka sengi.